Kawai ka nong tre jong ka umroi airport, kala sya thombor ha uwe urunar, bamla ban ithu henne ka stem, kat ba kadang don halinti ban let sejaka tre, hadu bakalamin saujur. Kat kum ka kubor balayo lum, loong bakani ka jingjia kala jia henne ka stem, ha kapor kumba prabaji ay min stem, ha ka ba kate ka samla ka balatip kerteng, kum ka ilina lingdo mau plang, ar punyo snem kerta, kabaday na madan rating, bat kabasa wai ha kasnong umroi nong ra, kadang let sejaka tre hinre kat ba kadang don halinti, uwe ubriu bamla ban ithu ulak tiet yaka da ubilor bian, Bala Pait bat umau hadu bakan damin saujur. Ki Pulit ka khap mara PIC, tang hadien ke jingyo jingtip kilalet marmar syakate ke jaka, bat lapin kit no yakate ke samla sya CHC bohoi rembong, ban yo ke jing sumar hinrei namar ke jing minsau, kabala khamjur, lapin kenriak no sya negrims, ban yo ke jing sumar bakhampaka. Tang hadien ke jing tokit Ki Pulit kila ithu yu te briu, bat lapru ikiti kitiar bu upendon kam bat tiet yakate ke samla, bat nakaliang Ki Pulit kila dep ban register case, bat ke jing tokit kadang ya chekmat, ban Thwet bat yo kem yu te urunar.